Shwa bang an puli na kaktian ke jong blay ke ne ke por. Kwa ban ai ku blay ning kong ya pi shwa ki nong snap ya kaktian ke jong blay. But nga ai ngu shisha yo blay ya pi ki nong snap. But habang ikran ne kaktian ke jong blay. But habang yu baki nong snap ki cross bet ya ki pau hajar man la kasngi. Nga ai ngu shisha yo blay nam ta jong pi ki nong snap. Namar ba pi terang ya kaktian ke jong blay. Baru blay am usyam semua bahaya piru haba pi syashkor ya kaktian ke jong u. Namar kam day ke besuk ban pelut ya kapor ke jong pi kam tam hakane ke pertai ke babun kam hado kata-kata. Aingu ba pi pelat ya kapor naga bentau trai. Aingu ba pi pelat ri ne kapor bam naga bentaga men sim ke jong pi. But af yo ya kaktian ngai ke men sim je fi kanang klan kanang yo bor kanang yo jing em. Ba fi nang pen kre ya diru namar bagi jingwan ke jong trai ke lahajan hado kata-kata. Ya ingo yu blay bak khobor step ke cross ya ke saus nem mentah. Ba mentah ngi jam shus nem ubasan. Shisha ngi aingo yu blay namar man laga step teng ngim tip shu ya ke bangin kren. Dai yu blay wa pa ya ke ktien. Upa ya ke ktien ban pen kia yangi. Tadi ta ke ktien jong blay kam ju kut, kam ju dukut, kam ju ulut hero. Kaktian ke jong blay kawan ba kayay wan namar ba ngi syakri u blay wa im kam da kaktian kayay im ba kaktian ru kami man la gasngi naga shintur u blay ba im ngadi tang nongkren bo pen sngow ya ka ba u blay ukren ba ngay afisha skore kaktian ke jong blay pio diang jingkirku hagani gasngi kwa aban puli naga ka kitab jong Ezekiel kel nong ga ba lai ke ni ke khot ga ba khat pra ko ong ni ke tin ke jong blay haba nga ong hau baman men yap shisha but mem ai jing maham ye u lani mem kren ban maham ye u baman na ke lenti baman jong u ban pen im ye ka men sim jong u utahi uriu baman un yap halaka jingle bam hok henry ya kasnam jong u ngan pan na ke kti jong me. Kani kaktin ke jong blay habang apuli am kapensyay hado kata-kata. Ba ya kasnam jong ubaman. Nihaban ay jing ken mangi. Nagabanta jong ki lada ngim maham. Lada ngim pentip. Lada ngim yatho lem. Ya galenti jong ke jing shisha. Ubaman uyat baman namar ba umtip ya ke jing shisha. Ubaman uyat baman ba unyap kong ubaman namar ba umtip ya ke hok ke jong blay. Tading ta na kasngi siya kasngi ngi pentip ya gani kaktien. Ngi pentip ya gani kaktien shapi. Ngi pen snow ba ngi pen snow ya kata kaktien. Kanang ba pinyo ya ka jingim. Kanang ba na gani ka ministry jong kapotinat ngim don kam ban ai jing ken. Ya kasnam jong no lada ngi la ai lut ya ka jing shisha. Lada ngi la ya tho lut ya ka jing shisha. Lada ngi la batai lut ya ka jing shisha. Hagasngi juga jing bishar kapotnat Gospel Media Ministries kamdan kamban ajing Kenya kasnam jono upol Ukraine kataru abang apuli naga kam ki apostle kani kalunong ka ba arpo kani ka khot ka ba arpun riu ka ongkom ni na ba kumta nga pla hapi hakani kasngi banga khut nagasnam ki brio baro upol Ukraine katawong nga khut nagasnam ki brio bara o nga pla hapi hagani gasngi banga khut nagasnam ki brio bara kabumot ngamdan kamban ajing kan nagabanta kasnam jongno na marangala the lut ya ka jing im ka jonga kum kata ka jing aingo di nagabanta ka gospel beruang ya ka gintin ong kordit yang ala ngam yalap ya ka gospel but the shisha uyalap ula the lut ya ka jing im ka jongo But uklem ken shu, kani uklem benot shu, uklem tengkai shu na kabantay ladi tang baun yo ban ay yaga gospel baki briu kin yo Jesus Christ but yaga jingim. Tadi ta mga puli kini kadkat kam kren ta yang ka kren ya piru agani ka sngi. An puli biang sa isisian ka ong haba nga ong ha ubaman men yap shisha but mem ay jing mahami u lani mem kren ban maham ya ubaman hakalenti baman jo ban pen im ya kamen sim jo utahi uriu baman un yap halaga jingle abam hok ya kasnam jong u ngan pan nagakti jong me
Ublay wang an pan ya kasnam jong baman na kakti jong fi. Tading ta fitip bagane ka perthai ka long baman. Kadai ifi ban ya lap bat ya lap. Ya kita ki baman duai na kapta jong kiru. Na ka long ka bala ya kren bat ki ya kenru bat ki. Share ka gospel sam ini ka ktien. Pila yo ya ka ni ka ktien. Ai ka ni ka ktien ru ong ka ktien jong play. Barang ni ko ong record bakat kendai Henry lada me mahami baman te umpai na laga jing baman lani nagalenti baman jong unyap haga jingle bam hok Henry me melapalat ya laga mensim kamot lada fila ya lap ya ka ktien ga jong blay fila ya thu ya ga jing shisha fila kren ya kita ki nong baman ri lada uta unong baman lani lada uta baman snap te ya ka ktien ka ka pipi kren le ka ka pipi thu am lada snap lada kala am kamu mot pila alat ban ajing kan na ka banta ka snam jabo tading ta lada ki snap na ne lada kim snap ru kadai yangi ban yalap bat ya yalap ya ka gospel lada ki snap ya ro itrai lada kim snap ru ngila alat ban ajing kan ya ka snam jongno ka babel ka ohang ni pat haba ubriu ubahok upaino na la ka hok bat ule ya ka jingle bam hok bat ngabo ya ka jingjin thut hakmat jong unyap naba memshim la ai jing maham ya unyap halaga pop bagi kam hok jong uru ye ke bola le onam kan mau shu henry ka snam jong ngan pan na ka kti jong me lalu bahok le hok henry hadin ta upai din no bat lada umdan basneng le ne umdan ba peni biang le ne ban ai men sim yang yo ta breu ban pai shu try bala ta ubaman uyap aga ta jing baman ga jong ya ka snam jong uru mi haban ai jing khen lada ubriu ubala emhok upai dien bala nangim krani uta upai dien ya ka snam jong tau nong pai dien ru mi haban ai jing khen henry lada kala haban ai jing khen hi ma hakmat jong blai tadi ta ktien jong blai ga hang ni henry lada me maham ya ubriu bahok bautau bahok unum le pop bat le pop im shisha naba ula pediang ya jing maham meru melapelat ialah ka mensim tading ta habangi maham habangi kren habangi yalap habangi hikai ka ktien ka jong blai ba utau brio upop upediang ba utau brio baman upediang yo Jesus Christ pada ba utau brio ukalaga bamot shisha yero itrai mauru mangiru ni ang ka ktien ka jong blai Namar lau brio ule ahok kan no lau upai dien kata ka jingle ahok jong ka bamanshwa ublay ngam kan mau kata mar ka babal ka kren shai kata tang kita ki bayne akdo ka bakut kita kinyo alajim mar ka dei kata ka kamram jonga jongpi kalong bangin yai kren bat yai kren ya jing shisha upol ukren ya jing shisha ushalan thamau upol ukren ya jing shisha bakini ki shakri ki apostol ki jong tra ki kren baki pensngo ki jing shisha mdei baki isi ya ki brio mdei baki wit ya ki brio ne bagi nyoben ya ki bamanre ki kren ya jing shisha Henry habaki kren ya jing shisha ngi babun sien la sha kruwit la sha sempat ki poisha ka bendi ki shalan thamau ki sha nyon ki sha le dusman ki sha le don bor hakiba pon ki benta boleh ki sha kan ne mdi namar baki sha baki le na ka bentai le di Henry ki le na ka benta jong ki tahi te ki bre Henry kita ki msmutu ya ga jing sha namar ki sa haga jing dum bat haga jing baman ngamen sim ga jong ki haga jaka bikin pediang ya ga ne ga jing sha haga jaka bikin pediang ban kala ya ga jing im ga joki ban pediang yu Jesus Christ Henry ka gospel ka long ban ga jin thot ya ki ka gospel ka long penban kata ka jingwit yaki tadeng ta kani ka percaya do mentahiro kalong komju uji su ukren ka jing shisha kita gibi osno ki wet ki pen kalong kompong penban abu uji su ukren ka jing shisha ki wet ya ka jing shisha ki pen long penban uji su kumutau nong kam snio ki ong uji su penban ba udai urang ba jong kita ki ksoi ubel sabol ki am senan yutrai kipen kelah kompong namar bikim kwa ban kelah kim kwa ban pediang ni ke jing shisha namar kidang ngobang banyak kersum bat kene ke pertai bat kene ke pop tading tak trai kene ke jing shisha ki kwa ban pen silence ban penjar-jar
Shisha ula jar-jar lai sengi lai miet. Hadien ta ula mi pat. Ba hadien ta san pol sengi hadien. Kini ki khmi lenti bakan don ke jing jar-jar re. Anda ladap ke san pol sengi hadien ke jing mi pat jong trai. Ani ke kebur shisha ke Jerusalem brokawai. Kadon ke jing pen ki, kadon shisha ke revival, kadon shisha katakan noise. Kadon bitang katakan jiat ho, katakan jiat keren, syarom syaneng. Namar bahabo Petros begini hispa arpa umut kialap. Kelak-kelak bamut dok lai hajar mut kita kimin sim. Kulmar klim kini kibriu, ki belong persya yo Jisu. Kulmar klim kini kibriu ki belong persya ke gospel. Namar kilakwa ban pen snap jar yau Jisu bat ya kata kubor ke jong henry san pos ngi hadin ka jing mi pat jong trai ka betai senan ka gospel ka betai ke jing trai ke jong blai hadu ba kata kasnong kada snuk kulmar kala snuk lengo namar kat shabalai shu sngo witang shabangu Jisu. Kalong umtarah do menta. Kibriu ki bakwa ban penbut nam yu Jisu. Kibriu ki bakwa but nam ki apostol ki syakri ki jong blai. Ka jing jar-jar kan dei tang shipo ren re hadin ang ta. Kan wan ka jing the ka jong mesim bakoi. Kan wan shisha kata ka revival kan wan shisha. Kata ka jing penki ka bajur. Bagi ta ki ba pen snap jar maki ki haban snap jar no sendan ha kata ka por. Pangai ngu yo blai kan ke por ya ka bang adon ka mensim shisha jo ka jing sokhia namar ngai i bu soitan te ko mi ki babon u soitan pun mat la i ki babon baka bible ki tho yangi balai mengi don kam man yalap yo gospel namar ngai i shisha nang ni ka lonong ka basaw ka khot basaw nak sti ba arsh ki koren ga ong haki ba blai jong kan ka perthai ulapan mat la no i ki jing mut jong kita ki bam ngai Kenang baga jing syai ga gospel ga buramu Chris ubalong ka dur belai kanum ting syanya ki. Hani ka ong namar ngim yalap yala di henrei yau Chris Jisu kum utrai ken henrei yala di hiki syakri jong pi na ka benta u Jisu. Na bau belai ubala hukum ya ka jing syai ban syai no ha ka badum ulapan syai hagi dono jongi kenang ya ka ban pen syai ya ka jing tip ka buram ubelai haga kamat u Jisu Christ. Tading tam udah nuksut bapan matla, udah nuksut ubapan berye ki kamat jung ki beriu, ubapan tame ki beriu. Tading ta uksut udah ka jingdum, upan yai ki beriu ka jingdum. Ban ngi don ya ka jing syai ka jung Christ. Ngi don ya ka jing syai jung ka gospel. Jadi ta habangi kren bat yai kren ya ka ktien ka jung blai ka jingdum ka kenria ba ka jing syai kawan ba ki beriu kin yo ken yo Jesus Christ. Tadi ta na ka sngi utrai ong i kren bantai kren. Ubo i ka ministry. Makwa ban ong ifi ka ministry kam dai ka bashumi kam to. Ka dai ka ministry ya ka bau blai. Upen mi kenang ban yai beteng ya ka jing trai ka jung omen sim ba khoi na do usnam arajar nrio. Ban yai peteng ya ka revival ya ka jing trai ka jong mensi ma ka rik hasi ka jongi bat ka leng setelah ka perthai bat hadu menta ya ka ktien la yai kren ya ka ktien la yai pen snow bat menta ministry kan ya cha ka snem ka ba khat pra ngi ai ngo yu blai ka ni khat pra snem ngem shim la sange wat tang shi sngi ban ya lap ya ka gospel ngi pen snow bat yai pen snow namar ka ni ka dai ka bau blai pa ingi ban kren namar ba ka perthai ka don ha ka jingdom ka perthai ka don ha ka jing pen matla kenang mengi ai gini ka ktien ba ka jing syai kan wan ba uta ubaman habu yo e ka jing syai un kala ka bamut bat habu yo pediang e ka jing penem ngim dan kaman ai sho e ka jing kain nam ta ka snam ka jongo ba di kita ki bam pediang ya ka taru ngim ong e tang ba ngila laj ban ai jing kain ya ka snam jongki tadi tangi daga mensim ke jing suit daga mensim ke jing sokhia ngim kwa ba ko ke mensim kan jot no kombo blai wong ngamon ba ko ke mensim kan jot no ande ba baro ken poi sha ke jing kala ka bumut ken poi ru sha ka ta ka jing tip sha ke jing shisha komba ka khtin jong blai ka kwa an puli ke ne ka khat ang ne ka por ka sti ke banin kong Timothy ke ne ka nong ka ba ar ke khat ke ba saw ka ong ro ubaman ba ki briu baro ken yo lajim bat bakin poi syaka jingtip ya ka jing shisha ublai kwa ba baro kin poi sai
Siya kata ka jing tip ya ka jing shisha ba khnang bakin yo la im. Ram tip ya ka jing shisha ka mo la yap. Tadi tang ya lap man pen snow ba ya pen snow ya ka jing shisha. Man pen snow ba ya pen snow ya ka gospel ka balong ka jing shisha ken. Ba ngai try nang ker khu yang iki nong snap ba pen shulur ya phiru bi snow ka tin ka jong blai. Mri tang ba pin chu set holiday. Henry pin kren ru ya ka jing shisha. Pin keren ru ya ketin ke jong blai ba kita ki ba pi kita ki brio ki badan hajan jong pi la ki dei hak yeng ke jong pi la ki dei le se ki bi trilang bat pi ni kita ki ba hajan ke ba pi kendo man la ke sni mdei tang ba pi shu pet ya ki henre ya ka ba pin sam ru ya ketin ke jong blai tu ai na ka benta jong ki ba makiru kin yo la jem ba kin yo poi ru sha ka da jing tip ya ka jing shisha lamda kum ta baro ngi haban ai ka jing khain na ka banta ka snam joki ade dalai lap dan kam shu ban ai ngai try ker khu ye ne ka khubor ne ka step kum banta try khot ngi bangin long kinong plai ka gospel ka shitish kinong rom ka nong man kong ka khot ba khat riu ka ong na man ngam snow le ran ya ka gospel chris na ba ka long ka bor u blai ya ka ban pen im yo way po way bangai yo jiu nang kong ba du Greek ru namar hakala pen pau ya ka hop ublei da jingai shaga jingai kumla tha reu tau ba hop da jingai on yo em ba khin jublei ka ongi ta uta u banget u yo ka hop ba u yo ya ka jingem panga kwan pule ka ka poru naga kam ki apostol ka nong ba arbu pra ka ne record ka ba arfon reu ngangai ba kanum long kum ni re ngangai ba habalai alap shisha ki skor gi snow ki khamat ki ni rei ni i ba ka don ke jing trei ke jong baman ka ba pen long thik kum ni kum ba ni ka tin ki jong blai ka kren ga ni ka tin ke bala pen kan ma ye ka ei ka bu izaya u kren wang kum ni u izaya bala pen kan ma ga ni ka por da u por ye ka ei ka bu izaya u kren wang kum ni u izaya ka lo khot ba pun riu ka ong u da ong tu khilet no hong ni u pai lang tu da ong ru da ka ba yo snow pin yo snow te pin om snow tho shu but haba yo i pin yo i hinrei pinom isham phang shu namar ka donut jong ne pat lang kala ben bar kila snow khia da laki skor bar kila khaprip ya laki khmat ba yo kin yo i da laki khmat but bakin yo snow da laki skor but bakin snow thu da laka donut but bakin kelapat but bangan pen khia yaki usaitan ubaman uting tang ni ka we bahaba ki brio ki yo snow bahaba ki brio ki yo em kin poi shaga jing kala ka bamud bat bakin poi te shaga ta ka jing pen khia baun pen khia iki do blai usoi tan am hado gini ki sngi uyale be bagi yo snow kin yo snow ki yo i kin yo i hin re kin mi shampang bo usoi tan kwa be ben pen reben ye ka donut jong tau brio ye ka donut jong tau pai lang baka bible ka ong bagi the snow kia dari skor ka bamut kinum yo snow habala kren yaki bat habaki la kapret lagi khamat bagi nom yo i da lagi khamat bagi yo snow lagi skor ong katin ge jong blai ka khamat ba ka skor usoi tanu trai bhai ka khamat bai ka skor dengan ngai hagani ka sngi habangi kren ni ka katin ka wan shisha ka jingkal la ka bamut hau pai lang bobon baka wan shisha ka jing pen kia ikiru habangi pen snow ka katin piru pio snow ya tho lang ni ka ngin dua yang ni ka por bo blai pen chat bori piru fin long shisha ki no kit ktin em ban kit yang ni ka ktin jong em ka ktin jong jing pen em ini dua yang ni ka por man ta trying it up the jing comment sai sien ni ka por man ta ya ka bang yo ban kren yang ni ka ktin ge jong me ko try ka ktin ge jong me ka long ka ktin ka ba shai hadu kata ktin jome kam dan ko kun rat try kata ka jingdum ka shai kum ka sngi ba mala ai ka ktin ka ba shai ka ni ka por blai bala dang yim yalap ko kun rat ya ka snam jong baman ngi habat ai jing khen ri dang ngi la yalap ba utau baman kala ngim dan kam ban ai jing khen shu ba try ni ka sngi ka duai ya ka baman ai bor ni ki khon gi jong me try ya ka baman pen sle gi go try bakin pen snow ba yai pen snow bakin pen pau bakin yai pen i ya ka ta ka jing shisha go kun rat ba ngai la ka kamat la kan yu i la ka skor ka khian ka klut kan yo snow tat ba men sim ju ki breu kin kala bo tra ba u yo ban pen khia ken yaki
Dua ibu boleh pen selek ya pi. Pinlong kinong ya lap ya ketin, pinlong kinong apply ke gospel, basisya lembaga GM ke jong pi. Kan long ke GM ke baki breu kini iyo Jisu pi. Mangada dua inga da kerkui pi kini kesengi. Mangada ngekru kita kin ki biyo snow kin da yo snow. Kita kin ki biyo I kin da yo I. Bafindi yo kia agani kesengi. Bafindi yo mat ya ke jing penem. Bafindi yo mat ya Jisu Christ kan. Bafindi yo pediang ya ke jing sisha. Bafindi yo na do mentagasngi ngadwai nga dekar khuifi bana do mentagasngi kan ni ka syaitan kan ni ka jingdom ni ka bot boman bot syaitan kamla ashuavi flayo e ka jing lai loy na marafi yo tip e ka jing shisha ka plat ya fi ka ni ka sngi ban habo Jisu plat shisha ya fi pila lai loy na do mentagasngi ngadwai nga dekar khuifi pinlong ki nongbot ki ba shisha ki senran ki ba shisha ke jong Jisu Christ na do mentagasngi ngadwai nga dekar khuifi baro hagar teng Jisu nang panem amen but amen. Tayo nang kerkui fi ha. Ngin sa isyam yang nang ya da gabor. Nang ya how man se makor. Tayo nang pansla. If you bless you when is isyam yang masya kasngi. Blend da gabor amju.